Kapatisi TV. Kabul, ka machine ka balas nakarpang ka ba kamskem, kamstet, kamklan, bat maduna bam umpnya. Hagaski kabalai kabakinong senong jong kalapangap kiyoban on yo kuba jongki kila dan hadu kandai sepangut ki breu ki balahir sikni senong ban yarap ot kaba bat kini ki breu ki kenthop ya ki banaka senong mukro mat dan baratu namdong sanaro chai banai bat ki wei pat ki senong o he senong jong kalapangap uba diamond mi lingdo ulai thu baka jing ot kaba minta kalapoi sakajaka kabaki jukhot ka nong jorong bat la shai ka sngiru kane ka jing ot kaba kandang yai beteng biang hanong jorong tre penthor bat sejan ka ketem sipai ke badan halapangam tang mentang sngi lala man pendep ya ka jing ot kaba hadu lai pun riu hektar ka jaka Pen riu spa ya kak tien la jong pen dan kam ya kabakan kiu kak tien kasi kak tien la jong ai kan roi kan pa Buon kia keren halor ka environment ka saudong sauput saukun ya ka badai ban penne pensa ya ka jingjarngam haka kentien khasi niyo ya ka marian na ka marian niyo saka meirilung meirisan meirilang meiramo tien la jong tudayakan mau kendit ho kasi lapeni da kapati CTV na ka benta ka jingmentoi upat ba